Kaba ïadei bad ka case jong ito iba saw snem, iba khlaiñ, ba shah pynïap te ha Nongrah. Te ka case ba ïa tang teng bad ngi la poi sha ka conclusion jong ka case. Bad ka poi sha kaba kut kaba ngi la sngewthuh kumno kane ka jingjia, kane ka jingjia ka ïa ka Laïong. Bad ka investigation ka lap ba ka la don ka jingthmu na utu u khynnah ba la 13 snem ba wan ban bor ïa i. Te ïa kata ruh ngi la lap na ka evidence na ki phone ïa i, ki film kiba u la peit shuwa ïa kata ruh ba u la don jingthmu, jingthmu hi ban ïalam ïa i sha ka jaka. Bad ha katu ka step ruh u la leit peit shuwa ïa katu ka jaka shuwa ban ïalam ïa i. Ïa kata ka statement ngi la record, ngi la dep record ha. Ngi dei don lang jong ki councillors na Child Welfare Committee. Wow, stom da anja. Ki khynnah hi kiba leh kano kano ka kam runar hi ba, ïa kano kano ka criminal activity hi kam runar kaba dei kata hapoh 18 snem hi. Kam don hi kata ka jingsaja hi, kata ka rukom peit ïa ki ka long ne peit ne ka rukom ka jingsneng ïa ki ban wan ha ka long ka correctional center hi, kam don kata ka jingsaja bad set patok ïa kiwei de ki phew snem hi. Kane kam long ka imprisonment, hynrei ka long correctional. Tad haduh u briew u la sngewthuh ïa ki actions la jong bad un leh shuh biang kito ki kam. Hato ka miet hi u la peit ki videos, ki film kiba jia hi lyngba ka internet. Bad ka step u la wan sha ka ïing jong ki victim. Bad shuwa ban ïalam ïa i u la leit peit ïa kato ka jaka, u la leit recce ïa kato ka jaka, u la leit swat shuwa kato ka jaka, bad ta pat u sa ïalam ïa i. Te u ïalam kai ïa i. Te bun sien u shu ïalam ïa i, hynrei ha kata ka step ngi tang iwei i rangbah na kata ka ïing hi. Ita ruh iba dang leh kam hi dang ha kata ka por. Te u ïalam ba kynroh. Nangta kato ka jaka hi ka dei kato ka construction site ba dang jan hi, u ïalam nangta. Te u la don ka jingthmu, ita ka i resist. Ngi pyrshah ka, ha kata ka por u mut u don jingthmu ban leh ka kam. I la ong ban in sa pyntip ïa i meiduh, kata i meiduh ito iba i thiah lang ha ka miet. Bad ha kata ka por ba i mut ban complain ita i meiduh, une u khñian ïa u. Hynrei ka jingthmu ka long ban bor, ban sexually assault. Kumto khynnah, to ki dei sa kiba hi nga sem, no, 13 snem la ban ïoh ka ban peit ki kali. U ïoh ïa ka phone jong ki, bad ngi la peit ïa ka history jong ka phone ruh. Bad ngi la corroborate statement jong ki ruh, kaba i batai ba hoi ka phone jong i shi. Peit mo, kato ka miet ruh, ka por, ka iwei dei ka timestamp ruh, ka por ba u peit mo i video ruh. Ki don ki video. Bad ka don ka history ruh jong ki film u peit mo. Nangta ka phone, seize. Bad ngi dang phah, ngi la phah FSL ka phone.